Apli bat khabriban ya ka ICDS Aganwandi Center Omsir lum thangbalang menta gasig khasan tarek da local MLAs oyam constituency balong kumu chief guest bat kajingdan lang du sardar shnang ubat testar wajri bat chairman VEC Omsir lum thangbalang ubat tring maulong bat kumjuru bat ki riurang ba ki executive committee jong barok ki atli kishnang ka krang lum purdai lum do yong bat kishnang Omsir lum thangbalang hakane hi kasngi lawan mansaki langlu daki rangba nok shoshnong kenthai bashin rang ringkat ki jingrai pdiang buram na ki school na ki khena kan ni school ICDS ba kani keju kasi layoru bansa mi kitia sawa ka sound system na local MLA shakate kashnong khanang ban pensok hakabay day bar ka jingpen bana habadan gino ki jingpen tep badan kam hakani kashnong Kaskol shana O kat no kajing snow munya dan akarit bawan hangme iyo shana bajing pule Dening kong komu MLA ngawan hakani kasnong bangan yo ya kani ka sin ke ba ningkong hajing sang ilai penbet yang tuka por kumlaong dari sordal lumperdoi kadon no ketika election kinam sya ban pli program beroi ki eskasil namar bakadei ka election nama katrikam ka model code of conduct te kumta ngawan hangne kani ka sngi ka pamanta ka bangiyo ban pendon kam no kani ka ICDS ndai tang kani ka yeng ban sam shana ane shat shana ane shat jingbao kani ka yeng kani ro ka jinghi kai yaki kanarit kumno kinang ban pule kine ki jingdro ki sentio kini ki shri ki SDN PM kine ki long kumno ban peri thu ka ni kana khilong ki wan hang nem dei tang banyo ba ki yo i sentio ki tanan ki i ki mrat ki tanan ki i saki so athra japo la rolang ki so ki ru ki mrat lai phujai te hang to ki peni thu ka ni kerteng namar ki peni thu hang to ba kinong dal pam sana chon pam sina ki kai u ei u ne kiang using ne umar siang ne kamasi lengba kita gamot kisai kai kin yau a b k d kumta tartar ban itu bakane kadai ka slam ban saindur na kamta kini ki hap kibarat jangi kibadang long kita badang sara kidang ren ban ajingi kai rengkat ka jingtip ka jingnang rengkat ka bam ka bataimen te kane ka SDS ka ru ka jinsakri habaya dei bakini kilong kmi ki jongi kham tam lele giri badang kha dang pun kidon kam ha banyo yang jing bam bataimen te kane karong program kumno bangi ka sarkar nitmu ban warra yak taka kot ka kya bon sin kilong kmi jongi hakapor baki armet bat hakapor baki khai khulung kamdai ka kam ka basuk kalong ka saw ka sin nakamta ban khai ki kon te kumta khnang ban sumar yaki kmi ki jongi de ban sumar nanu dang sedang masentep pala armen lengba kani ka SDS kin hikai phi kumno ban pendap yak injection bat kumno ru ban sumar yalde bat kumno ru ban bam ki bam bataiman kin sa ai lengba kani sentar kai te han rengi hari ki sngi kilong kpa ka jongi bon sien kim sautu habe kran bakani ka phang kalong ka phang ka badon kamtam namar ka yeng ka jongi ka klan ka yeng jongi kan kiu haka kamai ke ai tem mo temanta hapan i khmat pa ba lai ti siksinong ho ndai shu ban rabiang ta te misno ban ong blay kam start yo nung mikmat wa kloy ban ya trelang wal pai ba bat ki long kami kam tam la bom silum thang blang ken ke kam pinya sumar sukher na kapor khnang ba ken itnat na pek tang bu droi ken ka lain bu dro wing nung dro ro i chongkun ka la ui hon te le ban sumar bha ya le bha khnang ba ken itnat te la slem ngi la ya trelang ba ken ka bisi
rum tang belang mi senong pada kendiat ngiru ka senong nompat biang wilayah Trelang dan kajo nyakcon komiti bala ong nu urang ba we sekmat labun bun kisnem la Trelaya kumbat jendap cipusnem nom nop sngeu kapor wilayah ordar kumbamar alai teli tengis ngoba kajinga Trelang boro arsodar kalau wara ya kaburo boro atli senong wilayah benda trei kijopkat mentala abun snem ngesngeu benong long jingka ku nom tak senong ngatau bar kowe